Ka Kong Binda Syiem kaba la lam khmat ban pynlong ka jingshong shah thngan marwei ba khlem buh por ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban siang rong noh ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur, ka la poi hospital ban shah sumar ha Civil Hospital Nongpoh naduh hynnin ka miet na ka jingtlot ka met, hadien ba ka la wan phai na nongbah Shillong bad weng ïa ka jingshah thngan. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka Kong Binda Syiem ka la shah thngan marwei kumba hynriew sngi ei ei bad weng noh ïa ka jingshah thngan hadien ba ka sorkar lyngba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ka la ai ka jingkular ban pyntrei noh mynta u snem ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Bad katei ka longkmie kaba don ruh lai ngut ki khun ka dang don hapdeng ka jingtlot ka met bad shah sumar ha Civil Hospital Nongpoh. Katno baje phi ong? Sngewbha mynta? Tlot palat. Tlot palat. Mano ba ap mynne? Balei don, i ong don complain ba wan doktor ne mano ne? Ki wan peit mynne. Ki wan peit re? Wan peit re. Ki la pyntip ïa ki? La leit khot, la leit wad, ngim lap re, la ki ïa thiah. Oh. Ba katno baje trai? Namar ba ka drip kam ïaid ïa nga. Te nga ong khie leit khot ma ïa sister namar ba nga ba nga tlot palat, te nga kwah ong ba ka drip kan ïaid ïa nga. Te leit khot ka khun, nga kim ïohsngew re. Kim ïohsngew re ba ka khun. Te ki wan ka mynstep. Ki wan haduh 6 baje 6, la 6 shiteng ne kumta. La ki la wan hangne nga kylli nga ong, balei phim wan baroh shi miet, haei phi ïa? Te ki ong phim wan khot. Te nga ïohi itei ba plie shitam jur bha itei, itei thiah shitei ruh. Baroh shi miet. Te nga ruh ha ka ki sngewthuh hi ba nga dang tlot, ha ïing ruh ngam pynpoi direct, mynnin nga shu wan na te. Naduh Lumsneng ngam tip briew shuh ba nga la ïoh, nga la suh pynïar, suh pynïar. Te nga da lade ngam lah ban ïarap. Da lade ruh nga shitom, nga pynïar ruh shi miet. Te kumne, kum kine te ngam sngew tynnat ba kin long kumne. Nga la ong ïa sister ba phi ïa shon duty kumne. Kaei ba, balei ba phi ïa wan thiah hangne? Ba phin don jingkit khlieh ïa ngi ki paidbah ba pang ma. Tang nga kren te nga ong ïa sister.